Sniang jawa la wan. La sma jawa hi puk. KAKMIAW kamiaw, KAKTUS tu, DOS do, NA na, DULE li. SAHSYN hin. TAAW. Phi la ïu long pa. Nga pli kut khubor me kun. Ata ta khubor. Ani. 190 te jam pule sa ka ju ka ju. Long kane ka khubor nga ïoh na ne na madan na me nga kha nga puli ka dei ba snem ei li kane. 190. Snem 190. Abei me nga pat kha, him i mi dot nga pat kha me to snem de. Ta kha. Kumno li kane. Ka ju ka ju phi pule. Te me nga bret no me ta. Te me la dep kam ne kumno li khun. Nga la dep hi pa. U ba sino to ba de. I ba te ngan tep. Ïa sino sino ro ngan tep re. Na jingdakait tu te kata me u dang siang de. Tep mo pa kata re pe iwan. Tip me. To ka khynnah la shai de. Kan sa shu long kumno tip. Ni nga that man phi pa. Marwei marwei nga trei kam. Ïa sha phi khun ïa sha. Nda phi la heh la shai phin sa lait ki jingtrei kam baroh khoit bad phin sa long tad briew briew spah. Tang pa sa riewspah shisha se da leh kumta. Riewspah kein me, me tip. U briew barabor ba smat mi. Hadien u dei beit ba riewspah. Na kata ka daw. Me ruh hi. Ïa ba ong i pa wat ju sait lak. Khnang ba men nait long kum utu u thylla e jingthiah. Te khie mynta peit ki kam ba dang sah. By the order of father, go. Okay, father. Oi, kane, nang bun kam briew ruh. Oh, hap, hap, hap. Ah, sniang jawa la wan. La sma jawa hi puk. Phuit ka balai ka dei hynmen ruh. Ta, ka balai ni am sha la kam. Ngi hep pia. Ngi na, ka bai pia la thi. Ta ïarap kam, ïarap kam lang. Dang wah pa ta ruh. Shi thu beit mem na ruh lei. Ni, ka jingbun kam ka na ne ram i, pa shi pa. Bai pa la thi. Oh, nga tip hep ba bun kam. Nga tip hep u briew ba bun kam, dei briew spah te me. Ni, ym tip shuh kan. Ki kim hep, dep na tam ki. Hangai te. Dei re phi. Ni nga tang ïa man wa. Ni ka nga tang ko ar spah re. Ni nga tang trei re spah. Dang. Suk baduk ban ïa spah te. Ni nga te nga leit ong i piang trei re man spah ngan ong wei baduk. Opa, opa. Opa. Oi, khun. Balei khun? Ini. Balei khun? Opa nga te ngam kwah re nga ban spah nga kwah ban duk. Balei khun ka kwah ban duk ta? Aba i ba i ong ne kwah riewspah. A trei lut te kam baroh khoit. Wat ju kren sa khun ta. Wat ju kren dem ta. Phi hap ban kwah riewspah. Phi hap ban trei shitom i kam baroh khoit. Sngew khun. Sngew, sngew, sngew. Ïa ka jingthait nga re phim tip te pa. Ta me. Ngam tip de me. Te ma nga tip te me ba me thait. Te ma nga ong me hap trei beit. Haba phi te men trei, nga lei trei no kan pa. Ha, ni, ni, ta te me la juk me me. Me pynïahap sa bad nga kpa ruh. Haba phi kano snem? Haba phi 50 snem. Nga 10, tam phi jin 40 snem. La trei bha da nga do. Ta te me khun. Ta te, nalor ba syngkai piaw la jan kheiñ. Ta tu la kheiñ syndon. Lai lyngkot na ka ai lyngkot. Ba, phi la tymmen ruh phi shu thik beit ne. Nga rong leit thik noh. Ka dei shisha phi ba ong khun. Utu khun jong nga tu ba stad. 50 snem, 30 snem, ba 50 snem hap thik, ba 10 snem te u hap leit trei te kaba eh. Nga pynshiam tymmen biang shisien. Nga leit trei hi katne ruh. Tu khun ne ruh, wei je tu kum wei re. Ni, u shu phah trei beiñ u para te dei hok kin ba long tu. Nga te. Ap shu ïam tymmen biang sa shisien.